kawei ka jingjia kaba sngewsih ha Iran, ha kaba kawei ka commercial building kaba don ha Andishe ka la kem ding kynsan bad 11 ngut ki briew kiba la ïap bad 40 ngut kiwei pat kiba la mynsaw. Pynrem jur u Modi ïa ka jinghiar thma jong ka Iran ïa kawei ka jaka stok umphniang ha UAE, ha kaba lai ngut ki nong India ki la ïap. Bad u Trump u la ong ba ka Iran ka dei ban jah noh syndon na kane ka sla jong ka pyrthei. Katba u Netanyahu, u President jong ka ri Israel, u la ong ba ka Iran ka dei ka nongshun kaba suk tam ban ïakhun pyrshah. Paralok, peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Bad hashwa ba ngin ïaid shakhmat ban sngap ïa kane ka khubor, lada phi dang thymmai sngewbha subscribe ïa kane ka channel jong u New Trep. Kawei ka jingjia ba sngewsih ha Iran, ha ka shnong Andishe, shaphang sepngi jong ka nongbah Tehran, ha kaba kawei ka commercial complex kaba kyrteng ka Arghawan ka la kem ding kynsan ha ka sngi kaba ar, ka 5 tarik jong u bnai Jymmang 2026. Bad la ïathuh ba kumba 11 ngut ki briew kiba la ïap bad palat 41 ngut kiwei pat kiba la mynsaw. Ki tnat pynlip ding lane ka fire department ka la ïathuh ba ka jingpur stet jong ka ding ka dei namar ba ïa kane ka ïing la pyndonkam da kita ki composite materials kiba pynlong ïa kane ka building ban kem ding kloi. Bad ka jingmih jong ka tdem kaba ïong ka la pynlong ïa ki paidbah ba kin shitom ban mih kloi na kane ka building. Kane ka complex ka don palat ïa ka 250 ki commercial units bad 50 ki office units. Halor katei ka jingjia, na ka liang jong ka tnat bishar lane ka prosecutor office ka la bthah ban tohkit kyrkieh bad ka la pynmih ruh ïa ka arrest warrant lane ka shithi ban kem ïa u nongshna jong katei ka building. Namar kane ka rukom shna ïa kane ka building ka buh jingma ïa ki paidbah bad kam wanrah ïa ka jingshngaiñ hapoh jong ka ri. Kane ka pyni ba ka Iran wat la ka long ka ri kaba don bor, hynrei ka dang duna ha ka rukom pynneh pynsah ïa ka jingshngaiñ jong ki ïing ki sem, khamtam ïa ki building kiba heh. Bad kawei pat ka jingjia kaba la jia ha ka 4 tarik, ha kaba ka Iran ka la hiar thma ïa kawei ka jaka buh umphniang jong ka UAE. Bad ha kane ka jinghiar thma, lai ngut kiba dei ki nong India ki la ïap. Bad u Modi u la pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ka Iran. Na ka liang jong u Donald Trump u la ong ba ka Iran ka la dei ban duh jait noh syndon na kane ka sla jong ka pyrthei lada ka dang teng ban siat ïa ki jahaj jong ka US. Kumjuh ruh u Netanyahu, u Myntri Rangbah jong ka ri Israel, u la ïakynduh bad ki shipai jong ka Israel bad u la ïakren halor ka jingpynkhreh ban hiar thma ïa ka Iran. Bad u la ong ruh ba ka Iran kan dei ka nongshun kaba suk tam ban ïaleh pyrshah ha kane ka thma. Bad na ka liang jong ka Iran ka la kam ba lada ka US kan ym kohnguh ïa ki kyndon ba la buh da ka Iran, kam banse ka hap ban shim ïa ka sienjam ban pynlong syndon da ka thma kaba kham jur. Khublei shibun, ngin sa ïashem ha kiwei pat ki video.